Pendiam ini ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lakasmi. Kau feel punya tu fifi warna Ni warna ko apa silong. apa selong? Hai, kata pi. Pi mentaka sengi pi kersan ya ka kin. Ni warna benta kalajong hikan. Iyek na benta lajong bat ni kitbok yang ka tim lajong bakan warna ka jingjok. Tika ka jing tumu le ka jing kerman jong pi sebut ada ka lajong ka yo ka jing jok menta. Ila ada ka semi final kan poi min Kolkata pi pin kersani ka lajong sudah Kolkata ru. Let's see nganum la ban poi sido Kolkata rei lengba kali lajong hingin yeng support ya ka ngin ai. Men sim ye ki player jong lajong mo tingi kitbok ni ban ngi kmi lenti bakan poi hi ka final mo. Tela da ka job ru ngatharai ka jing job jong ka lajong ka long ka jing an sim bade ya ki we ki khana hapok kari jong ni kan bakin nang kiyo sakrang ha ka jing ilek kai football mo ba kani ka long ka we na ka game ka bangi yo I bagi kena menta ki long interest ba tingi kermen baling ba ka jing job menta singi kan long ka jing an sim shu iki kan Pila punya tu aku pada bagi jing sam jinjar ka ban tiket nak kalian jong pi kumno pila tit lupa ni pi dong wan tit man pi sini ni kumno. ni la ya ti lupa hi ka tiket ho ka ngisu don jing e mo ni ka tiket tang balong ta kan mo haba ngi la ya rush bro khaj ban ya let te ka mo la ngi le online ru la long heavy ka lain te isu ang ba ngi dai ban ya sha mo bangin yo ya ka tiket ka babiang Ladum kani kanang no shit one hi ban pe te ndai mata kasien ta kalong kasien ka ban kong ngan yo ban wan pe pa ya kala jong pi ban no de. ye one she family Yang bet. she ye ka Kamu peroi kersan selong lajong bet. silong la jong Aku pinang warna pet tang mentane tu kisni ba yang la dia mata kasien tang mentah kesir. kasien ban kong yang mata ka di ka duran kop ka